Komisi benta ban penklan ki an jong ki dorbar snong patte lakam ya karong kami jong ki brio banabar ka jela nakaliang ka Federation of Khasi Jantia Garu People menta ka singkar phonyau tere unai tung kiralit ban ya kendo yo Chief Executive Member juga Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem ban kerpat bat petngor bha halor kani kamat nakaliang presiden rangba ka seng uba dan di kongsit ha bakran shaki lat pathai kubor uang bala dak jai benriu ke syarem no ha ka san hima sima lani ha ka yok ka kot kamut ba ka jelahi kala syarem lepa nakaliang ka sengpat kala kenturu ya UCEM banum dei ban ai trading license show syakibar jela bakin yok khayi lat lan ha pok ka beri hunyu trap badru ban kentu syakidor barsnong banang pen klan ki an trairi habaya dei ba ka jingjur jong ki jing pendan kam ya udrok seng ya ki yo CM kum ju ya ki EM jong ka KHDC ke ba mai menta kalong halor ka benta ka bang I ba kadung ka jing lingba kilat patai khbor ba nakaliang jong ka ni ka isi ka menta jong ka KHDC kidang ka jing thmu ban pen khlan ya kita ki an lingba ki da bosnong ban te lakam ya ka jing wan jong ki bri ka banabar sya ka ni ki snong ki tha ko jongi tengah sko ba di kamram jongi ka seng bangin wan banyak kendu ya ki yo CM mat kamju ya ki EM jongan ka isi banyak jing pensyai khendian namang I ba hoi lada nginya kran manta lada kadu ka jing thbu ba man ra ka ai man te lakam namanta ka jing bha jonggari ba jam ri wat rangi dong kam hi banyak kersan ba ban aji kersan tina kalen ka seng hani ka por nila yo ban pensno leng ba CM mat ki EM jongki ye kita ka jing thbu ko jongki bakinya syahman halor ban te lakam ya ka jingwan bahai snong jongki brio dakawi ki jala sheni ki jala jongi te namang ni sko ba belingi ni simkhai kan ni namar ni tip ba lada kum ka jat ben rio ni la sha ban defeat ha ka sing sha ban defeat politically kuma ok tin nawai te kamut ka kadi ki jingma ka ba ap yang kum ka jat ben rio namar hadu mentam padon kata ka an ka ba khlan ban te lakam ya ki beri bawan nabar nama ka jing sko khya ka jingi kalong ba hadu mentaman ne teng ki beri berawan tang sisi asni sitio artio sibnai arbanai ya yo benru hapok ka thop ha ka thop jong kan ka electoral mo ya ka ba ki nyo eta kala ban jit ki nong mikman kom bagi i menta hi po is kasil sete ki don komba south centrally ki constituency ka ba la ima ba yang ikum ka jat ben rio nama beliu ki labun pala ki jat ben rio ki bayar don menta ha kan jit ya ki nong mikman ki jongi dengan takadaw hi kalong bangi sokhya bangi ngit scam mala lara dei sisa kata kam jing simkhya jong ka diskonsel nama kisnong ki thao ki hap ka jing pet ki jong ki dengan ngit scam ba kanyada shibun yang igum gajat ben rio te takadaw ngong bang kalong ni long concern ba lara ngi sha defeat politically te kamot kelakut yang ini nama numdan syu kita ki nong mikmat ki jong ki menurut ban kran namta ka bah kamet jong ki pordok persnang mo jongi nen ta ka bah kamet jong ka jat ben rio nama beliu yaki la penjawapan dakwi ki jat ben rio politically lang ni sha economically ladang sha defeat ha ka yok ka kon kom ka jat ben rio ru kadang ka jingma te ta kadang ngi kran bakum na kaleng ka seng nadu bala seng ya ka seng hi ka simkhia habadi bakaleng kani ka jing issue trading license jong ka jong ki diskonsel ba fair ni ka jala ka jong ti komju mentar ngi ban beng ya CM ba da kalong kumum no om de ban ala shu ban issue ya trading license ba ki bathamai ya ki we ki jat ben rio banabar namar beliu kan ni ka defeat ya kata ka spirit jong ni ka KCC bar komju ru ya ka ni ka trade by non tribal acts mo de ta ka da hi ngi kentu biang u namar ba bun mentak kena kasi ki jongi kiba kim khmi anti shu kam sarkar re kidang ya dan kidang wat lat kum ban seng kam lo jong re bun sien hi ngi i ba kisha ban remno ha ka jing tmu ko jong ki dei na ka daw ba kini ki bri bo wan nabar de ki yosuk ya ka trading license ko jong ki komot ki bri ko jongi ne ki kena sama jongi ki namla ban complete bat ki ti komju ru ngi kran sipang ka ni ka social mo ke emlang salang kom bangi pek manta hamal lak snong ki thaw ngi i ba bun ki kena samla jongi ki la ngam ha ka jingsni jong drugs tiga ong ni tentu ya ka KHDC ba lingba ka bor ka jongka kan ong ni kirang basno bakin sna ki an ki kanun ki bapaka balak mante lakam ki khun samla ka jongi ka jingrung jingmi pathar jingi wei ki brio na wei na ka wei jaka na thrai kanir ka nyarap hiru de takat de halo kini lightly ki norem ni wan menya kendo ya UCM bat kumju ya ki am jongka KHDC ma kata ngoi ki namar baliu kalong ba ngi suthu ba ka
kenom no kiong hak tinang way circumstances compel mo komut menta lada utu kandidat wan hakan constituency hoi tentang Ukraine jaben rio tentang Ukraine jaben rio utiang ubakran jaben rio usung thu ba unjob lengba kanika ka vote bank lengba ka spirit kepada musim jaben rio hari Ukraine dan ki politician pat kinum kran sepang ka jaben rio mak sutu tang sengkran ka sepang ka jaben rio kindu vote bank jadi kata hi long apa politik tu politician kilawan long ngami bakindan kita kibalong kibanon kiban skam ka nongrem hari bon sien hi kibasukwa job election de long mo ya kata ngingim dan kam dei hok yang abangan kan tho eki retang maki kin skop tho eki jing tumu bahan ke jing tumu besni ko jongki habari bakam sanji sima re kumbo ko manta kalong ba bunsien ki brio hi ban kran idri ejaben rio haki jaka bala bun khalajan kala semjing ya ba laj no astang da kadang ke apat apa deng khalajan te kam dan sok ka solid bakin libut ini lo kandidat de kalong ba nakajat beri ujung ini lah ban kita gi bagi jaban rio rukin job hati constituency Juan kapot ti lara ka jingke jungki longyeng ki long ki bakhlan kebun kasnong ka thau ka long bakhlan dei ti lara ka dan ka an ka bakhlan hamanla kasnong ki thau ki jongi ti kemut ya ka kata ka ni kum jat rio in khlan kan ti ka jungbut bangi ai ka long ban nakaleng joka ki HDC kadi ban wat kita gila lenti kat kum ka bor jong ka bala penkum mo kat kum ka riti sencar jong constitution of India bakum no bakini kitang bakum no ban regulate ikrang basno hado kabadi baki paperworks bat kibun ke ka ba ngila ai ka suggestion saka KHDC baki kila snap hi yang iru bat makiru kidan la ka jong kita kijing temu kijing mut jong ka jong ki bat yang kata draft kita ong ba dakil adam kin sa ai yang iru banyak petlang namenta kata kai ka bala banlong bat kai ba banlong tengi kwa ban kentu but I mean same with the sponsor ya ki ya CM but kumju ki EM in charge ki benta papier makin tested ya kini kam kai boros kata ka along komni emdi syuk ban ong ban ina ai la syuk kanang kiu nang kiu kan ringi di banwat kala konti kumno nang penhiar ki jimbun jo kini ki kelajat ai ki constituency kari kata